Kamat yakran halor karukom khotap kam bat penlong eksamen thungkam hakini ki khniat sngi daki District Selection Committee bat Meghalaya Public Service Commission MPSC kadai ka bagi samla ki skau khia bha ha ka ba ki dan ki jingakran ba kamlong shu da kalenti ka ba khot ka ba suba ka hinyo trap youth council HYC ha ka hnreu tarik nai wing araja arpusau kala kentui ka sarkar bat yaki board penya eksamen thungkam ba pher ba kentop yaki District Selection Committee DSC ban long ki ba fikir baram shem da kalenti ga ba pen ngosi yaki samla Habakran sikilat pathai kubor uba roy ku person ram u president ka HYC ulaong baka sarkar anda kala pen kre ka eksamen thungkam ka ribun wat lat walantiswa khnang baka eksamen kan long ka ba yat bet yat ranti Ulakan tu ka sarkar bakan najit ikinong penyat eksamen bakin dai batbet pat sampang bha namar hakipor baladap kala don ka jing ujor ya ka jing bom biang kinong penyat basami ki kenrom kenram ula benrap ru ba kwa pat bahadien ka result ki samlawat kam kin mi madan banye khonya ka hok jongki but wat ki seng balang ru ki hab bantu kelar ya ka de Kumba kalong himo ngimla banlen kum ka jela ngilamat ye ki jingkulmar ha ki eksamen ki ba fer abai de ki jing thungkam ngila i ka jingkulmar ha por ba thep kami ki tu ki staff nurse ngila i ka jingkulmar ki ni sngi abai de ba ka MPSC wat ki ni sngi rung ili ko we ni ki parlok ki para sang bhalang ki la res ka issue ban thep kam ya ko we ni ki post ki ba ki MPSC ka klawan ra nakaliang do ka seng jing shan adu ki por ki ba menshwa ngila jubu ye ki jeng dawa khmat jong sarkar khmat jong ni MDA 1 la danga maklang ngila de banbu ba kumnu ban wanra ya ka jing thungkam ka ba khut ka basuba ka seng ka kentu hi ye ki nong penyat ya ka DSC kham tambe ang so bakandon ka exam jong ka DSC ki ni ki sngi ki bansawan ka kentu ba ka exam ka de ban long ka ba khut ka basuba bat kamdi ban wanra ya kanu ka jing kulmar ba ondala kut ka exam ha ka por ba mi ya ka result kin mi ki kenrom kenram ka seng gam kwa ya ka bakum kata ka kwa hi ba ha ba ka sarkar ka thmu ban thep kam ka de ban le ban wat ru ekilat kelenti kumnu ba kata ka exam kan yat be ya renti ka ki don ki complain ki boong ba ki exam ki ba ha ki center ki ba fair ki ba pelong exam let's say ki ni ki invigilator la ni ki nong pet ya ki exam ru bun ki bom tep ya ka ru kompen pet ya ka ru kompen ya je ki exam ki ba fair tengi kan tu ba shwa kata ka singi kan poi ka DSC hapo ka jinglong chairman jong DC jong is kasil let's say ide ban pet ru kita haba bu ya ki invigilator hakinu ki exam center ki di ban pet de ki brio ki belatep ba ya ka ru kompen bet ya ka ru kompen ya bet penyat renti ya kita ki exam namar bun sin hi ngila yo ki complain ki don ki exam center ki bagi invigilator kim tip hiru kumnu ban batai ya ki nong yale ya ka exam la ni ki nong khon ya ka exam ban pendap ya ki form ki ba fair le si haka ta ka jaka ka baki le ya ka exam tengi ngisngau ba le si kani ka sien ko menta ka jingkentu ya ka DSC ka long ba wat kwa la ni wat pelong yang i ki sang bhalang ya ki khun samla ki bayale ki exam bo ondala mi ya ka result ngi ban mi samadan ngi ban mi surok bandawa ban scrap ya ki exam la ne bandawa ban penbet biang ya ta ka jing khun exam sa sisian pat te kata kalong ka jing kerpat na kaliang to ka seng Habatien pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya